Hakaktin kasih ngakwa akan ngapor ban pentip hakmat dalam bajong pi ki perlok na kaliang jong ka media bahadu mentakasngi ke sampel kaba ngiladep sim bat kabla pha ban test kalong lai hajar ars pa nyungut nangta ka report ke bengilayo kabalong negatif kalong ar hajar praspa prapulaingut nangta ka report ka bengindang ap kalong lais pa katway ngut bat ka bas ngasngo bahaban pentip ahakan ke janmit kalong ba nakitu ke balayo apang kat laingut iwei ibala klat no bat kat arngut kilayo ya ka jingkot ke jingkia ka bapura hakamet ke jongki ban ngasngo bahaban pentip bahakan ke janmit kalong ban nakaliang jong ke jelam megala jongi ngimdon syu ka aktif case hadu kaneka klip mat ka banganta ka information ka baan ka bangakwa ban pentip akan ka por kolong ba kitu ki kon samla lani kinong song snong jong ke jelam megala jongi ki basa keleng jong ke north east bat kumju jong ke India brokwe kilawan pai syaka jela ke jungi kalong haduk mentakasngi henriu hajar sanspa henriu pusan ngut haduk mentakasngi henriu hajar sanspa henriu pusan ngut nangta sakawai ka banga syukwa ban pentip kalong ban nakaliang jong ke sorkar yadon ke review meeting hapok ke jingalam jong chief minister kabangi kwa banbu on record ngi ai khublei krepang ya kitu nong trei sorkar jong ke jela megala jongi lengba jong ki deputy commissioners barokhot ki bala trei sitom halaki jong ki area halaki jong ki entry point ki bala ban handle ya ke jingwan ki kun samla ke jingina keleng saudong jong kari India batru klaim kanu kajing bukho hapdeng kajing bom yo thia yo dem kajongki tenrei kia trei sitom bat kum baklo mentang sngo bahaban pentip bakine borok ke belawan kiladon halaki jong ki caka kajongki na kabenta ka self quarantine ka baki hable khat sau sngi ngai khoblei ru kerpang na kaleng sorkar ya ka tim jong ki doctors na kaliang jong ka health department hapok ke jinglam jong IDHS jong i doktor war ki balai tresitom med batsngi ban pentingna bakini ki kon samla jong i ki bawan pai kim don kanu ke jing wat la shisha ki hap ban yeng ulanyo bujrong da ki kenta ki haban ap na kamta bat pendep ya kini ki tes bat kiwe ki jinon kam den rei kumang ong epi hadu mentakasngi kani kajing penbet kolong kabayat bet kabayanti sakawi pat kajing pentip kabangakwa na kamta kajing tip jong ki pai banong sob snong jong kejela parokawe kolong ba hadu mentakasngi nyau hajar tam teli ki covid committee ki bingela thau lengba jong ki district deputy commissioners ki baper hapok ke jela ke jongi kilalong aktif baro nyau hajar tam kilong aktif nadu sor hadu nong kendong bat kini ki committees ki baper ki trei rengkat bat ka bor sarkar nadu ka block level hadu ka district level bat kumju hadu ka state level kata ka bangakwa ban pentip akan dikejanmit telepidon kanu jingkli sebab unta ka ya kanika is kasils kadang hap hakorin sun tenrei kadon pada ke proses kanika bot ka bangin sa penbet ngin take up at government of India ya ka ba ngin ya thu ngin ai ya ka report kumagalong kumangong pi namar ba menta kasngi ngila declare ba umdon syu ka aktif case ka weru na kitu ke blayo
yau ni kenyang jimpang dia kini kadang bapor dengi ka proses ke jongi kayat na pedeng jongka jela bat kumju bat ka sarkar India long bet ki hapan take up bat ka embassy ka Indian embassy na po Bangladesh lani na ka no kari keleng jongka perthei namar ya kadi ka protocol kamde ka duty na keleng ka state government bakala ban handle kani kadi ka issue ka ba ka sarkar India bat ka sarkar Bangladesh le de bat ka no ka sarkar ka badai syakiwei pat kiri bakin take up ya kani kam ban na keleng jongi ka state imdon benta halor jong kani ka kam I kalong ngomne hakabide bat kani ka guidelines ka bawan na ka Ministry of Home Affairs nemuan ka bang aku apa ni tupi ba hadin ba la extend ya kani ka lockdown no life witrik officially nga kwa pan penpau akan ka por bangir una ka state government ni ya ka ju ka line bat ka tolong ni extend ya ka lockdown hadu ka life witrik jong une ubnai hadu bakut jong ubnai number 2 hakabide bat ki guidelines ki protocols ya ka tu nakaliang jong ka komen kadang walk out ka ka bangila ban le hakabide bat ki interstate movement ru kani ka syong hak state la ka jong state wat la da ka Ministry of Home Affairs ki la sha ten re kani ka ngidang walk out na kaliang jong ka jela ka jongi ten re kumang ong ipi na kaliang jong ka jela hadu bakut kani ka lockdown kamut hadu lai putrik ngin nempat sya ya ka interstate movement like no tangki essential commodities kabangi la ju pelai ikumpa like no ke essential commodities kiban ke supply kiban wan siapo ka jela jongi ya kataru ka SOP kalong kaba perking hado ka ta bikin wan te tang ita kiba ngi hadu menta kalong ka bangi ngi pelai